Shubor nakaslem jong Nongstoin Hima. Ka kenhun ya lek kai jong ka Lawei football team kala yo ban khore ke jing job ha sngi pli perdai ke lempung ya lek kai football ya ka balatep kum ke second knockout football tournament arja arpesau ya ka bala penong da ka mau ka diang sports club ka nam tam jong ka Lawei football team kala wan hadian bakalala ban penlim no da lai ku lanat ya ka kenhun ya lek kai jong ka Nongstoin football team ha ka ji lek kai persha ka balalong hamadan mau ka diang west ka hills ha ka sngi sa jan jong ka tayo Hakati kasngi ya kanam man of the match la yo ban khurde ulis imle na ka kenhun ya lekai jong ka Lawei football team barla ban kdo hangne ba ka de lempung kidon kumba khandru tali ki team na ka leng ki joka ki bawan ban shimta bat ka total price hakane ka lempung ka long shilak sanpho hajar shu hakane ka sngi play perda ya ka lempung na lor ki riu rang ba la don lang ru ki nong kit kam jong ka mau ka diang sports club bat ki wei